Kat baka jela Meghalaya kadang ya chakman haka jingpan kre ya ka 39th National Games kaban long ha warta apnyo ka Sorkar jela haka katan real trik jelio kalabu ya umau jam bakongsan haka jingya lenti jongka haka kamyelehkai da ka ba ya ka shithi thungkam ka nyngkong hapoh ka Meghalaya Outstanding Sportspersons Direct Appointment Policy MOSDDP. Ya kani ka shithi thongkam la Aisha samla Pynshngain Kurbah ubala yok khur ya ka takmarnong na kabenta ka Meghalaya ha ka jingakop King Liang Kano ha ka 38 National Games arjar pesan ha ka jingpenlong ya ka Meghalaya Sports Conclave ha ka nong ba shlong. Ya kani la penlong da katanat Sports and Youth Affairs ka Sorkar jala kabala lumlang ikinong penyat ba paukmat haki kami lekai kinong thau policy kinong lekai bat kiriu shampang banyak keren halor ka lawai baya day bat karukam penyat ya kijing lekai kijing tay kajing penwan dor thamai bat kajing penroy kinong lekai kat ba ka jala Meghalaya kadang penkre ban pedang ya ka National Games. Hakani ka program lawan ya shimbenta da umintri rangba ka jela ukon rat ke sangma umintri ka tanat sports uba wailat ki shila but vice president ka World Athletics u Dr. Adil Sumariwala ha ka jingadon lang kinong kai ba pokman ki ba kentop ya ka nong yo takma ha ka Olympic ba champion ha ka jingakop siat suloi ka Manu Bhaker unong apkul berim jong ka kai hockey ke India PR Sri Jesh kanong ya mariat thong bapokman ka Hima Das unong yok khur takma ha ka Paralympic u Harvinder Singh bat kala adu ha ka jingakop sian knam ka Shital Devi kibalaya sami ki jing sham jongki bat ki jingdon kami kilat jingkershan habakren ha ka jingalang umintri rangba ulo ong baka jingbei tingka jong ka jela haki kami kai sports kadai kebalaya lam da ka jingtmu ko bayo i jingai ban thawi kilat ki kabu nakabenta ki samla kamdei tang nakabenta ka wei ka takma ka wei ka shithi thungkam ani ka wei ka stadium kadai shapang ki samla bat kilat ki kabu ki bangi thaw nakabenta jongki ula ong Ukonrad ulaong baka jingpen kre ka Meghalaya ya ka National Games kalong shibenta jong ka jingper syang ka bakam he bante ya ka kam ka sports ka bane ulak do baka wene ki jingjob bakraw tam jong ka jela kalong ka jingkala ha ka jingmut jingper khan ha ka ba ka Meghalaya menta kala sngos kem halor ka jingla ka jongka ban khot penlong ki ka ki bahe ban kin tiewi ki jingte ha ka kerdan jong ka perthei bat banya aireng bat ki batbit tam ha kari ka Sorkar kala kintiu hakabaya day bat ki jingte ki jakaya lekai hakaleng ki jela hakaba ki don hadu jan kumba ars pa sopo tali ki project ki baladam kumju ki badang dan hapadeng ki jing pentrei bat ki bandang pentrei ban pen klanya ka kinhun ka Meghalaya shwa ka National Games ka Sorkar jela kala mang hadu nyupu ar point san klur tingka nadu penai jelio arja pesan hadu palat san po wajar ngot ki nongelek kai la ithu lingba ki jingwat iki sap ki phong kat ba palat khat ars pa ngut ki nongelek kai ki dang dan hapdeng ga jingsha hi kai lingba ki sports association ba pher ha ka jingkran pediang umintri ka tanat sports uba wailat ki shila ula bataya ka ni ka sports conclave kum ka rensan ha ka por ka babiang bha nakabenta ka jinga trilang ha ka por ka bakongsan nakabenta ka jala Meghalaya menta kasni kam dei tang ka weipan ka jingalang baya dei bat ki kam sports ka dei ka jingalum lang yi ki jing mut jing perkhan ka jing penwan dor thamai ba ka jing IT ha ka por ba ka Meghalaya ka yeng ha ka khardap ka bansa history ula ong In 2018, when we started our journey with an objective to take our state forward, there were many challenges that were there in front of us. And while we looked at those challenges and difficulties, we also realized that there are opportunities in those challenges. We realized that there were structural challenges
and basic aspects of governance, capacity building, a vision, a direction, a goal. And therefore, this entire journey of trying to really restructure and reposition ourselves and take us towards that goal and vision that we have, which we envisioned that it would be in the next maybe 15 years' time, we'll get there. This long journey started for us. And out of the many, many challenges we saw, and the opportunities that came out of those challenges, we realized that the youth of our state is at the center and at the heart of what we want to achieve. And that's how our journey for sports began. It's not just about medals. Obviously, we all want medals. We wish to see that we win medals in games. That is obviously the ultimate objective. But for us as a government and for me as Chief Minister, every citizen and every youth is important when I create a policy. And therefore, making sports a part of every youth's life. And maybe some will be able to achieve the goal of getting medals at the national and hopefully at the international level also. I think from the larger perspective, what is important is to be able to make sports a way of life and to ensure that sports helps us shape the future and shape the overall character of every single youth of our state. So therefore, sports plays a very crucial role for us as a government. And we realize that our decisions cannot and must not be simply based on only one aspect of winning a medal. Pynshngain Kurbah is here. He is the first one to get the official appointment letter based on our policy that we have created. But it is not that appointment letter alone that can lead us to winning the medals or in fact taking the sports ecosystem forward. That is only the last point or one of the final achievements or goals that maybe the sports person may have. But there is a lot of work that needs to go into creating what we're trying to do. And therefore, it was important for us, as I said, that our policies, our decisions were guided by the youth in front of us.